kadi ka jaka kabaran hang ni apa ka yang dorba ai jong ka jala ka susah mai kani kadi ka bentar pedeng dan dikata ka central room ka bagi ong kabala khalam ha ka step jong ka si ublai ila masuk anpat ka jing he jong kani ka dom kani ka jaka pedeng ka khamia khandiak ya ka tu ka jaka kabala hang football ka tu ka baki ai center mo ka jing pulun jaka ka yang dan yang ka tu dan ka khamia khandiak ya ka tu ka jaka bagi ju rudan ka por bagi ai center ke bentar football kali ke jaka la suku bakali ke jaka ru kabala bu banlong ka mata ka ying dorba nan dia kata ka jaka song jongki MLA kindro pungut ke MLA bat dia ki officer nata ki dia ki bedi benta hakapor balong ka assembly ni nak bi yang ni ya ka jing pat jing pra jong ki debilat jong ki paya nata ki bim bat dia bat mudul ya ki narot kepada ni ki lengkhat lengkhai sebala ni pet dak khat beri jong ni ka le se ka syam system bat ban pen khu ye kini ki tuah po artayo tenyim tip aduk lanu baka nakaliang jong kuja penyak je bali pet ye kani kajin tei kajin terbat kan khu ye kani nama barar ki weng mentaru sadadon kajin toket lesekan system ya ki mungkin budin pak ye kata kajin toket mereka ai ka ba hakajekan ye ki babun ki balang ham tam itu ki start bali pet ye kajin tei ki bakom kini kila ong ba don kam sabat i so komne tak aduk benda ya sekarang kajin toket nama ki ban sim nuksa ye ki narot ya ka debelat kepala khe ikitin kibedan hapok kan ikajing tua kan ikata ka debris ku yang kitin nong wei selesai ka ta kajing angnu jong ka jelam ikhlaya kajing angnu jukem ele banyo no kajing dorbar hapok dong islam kan ni kan ka samut cikam jong kan ka term ka pemerintah sabanong ka election aja apply kalong sudah no ta kajing po sendio nomor labas ku ba kanam pesu sta ka thong ban pendap ya kajing dorbar ka thamai saban kot jong kan ka term ka pemerintah nakalian jong umat mat ba leng do belong speaker ba ka ju ka por chairman ka hyper committee ulong ba ye kini ki jing tua onomang satya tat adu menadap ka jing toket as of now all the debris which have been accumulated in the central hall will remain as it is. We will not allow anyone to remove those debris only after the IIT appointed by the department suggested or advised us that we can remove those debris from the IIT. Maybe some whatever needed for them as far as the investigation is concerned and the audit is concerned.